Nagabenta ki KHUBOR baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki KHUBOR bamda kasni. U President Jongka China u Xi Jinping u ong baki kenthai ki doni ka jinglong bar ka benta ha ka banseng ye ka long yeng namar kari ka kendu jing ha ka babun palat ki briu ki balasan ha kari ba jingduna ha ka Jingioh khildum. Shushu ulo ong ba ka benta jong ki kenthai kala de bani syong perkhat bar ki nong mi khmat jong ka All China Women's Federation ka batray kam hapo ka Communist Party. Xi Jinping u ong ba ka jingtray ba ki kam kenthai kam dei tang ba ki tray kum ka kenthai re ka kam ba ki kenthai ki tray ka long ka ba ya hap bat ki kam hayeng ki kam ha ka imlang salang. U ong ru ka la long ka ba don kam ba ban zdang ya ka Jingioh shongkha ka ba thamai ba ka Jingioh Khun ban pen khlan ya ka Jingpen ba jing batha ya ka samla ha ka Jingioh shongkha Jingioh Khun ba ban zdang ya ka long yin. Shushu ki start shempang ki ong ba ka daw ba pelong ya ki samla kan the ki badai na China ban shong samla la ne ka long ka jing thut ya ki kam jongki ka Jingioh ben ba ka jing shem rem dor ki nong pet khun ko bangi tip ka China na du shajar khnai spa san pho ka long kari ka ba bun briu tam ha ka PYRTHEI en rei ha usnem hajar khan briu ka China ka penmi ya ka hukum ban num sha shu ya ki pat ba jong kari ban yo khun palan ya ka arngon en rei ha usnem hajar at wei ka China kala ailat biang ki pat ba jong kari ba kin yo khun laingun ya ka ne ka hukum la penmi no office tray kam jong u President Xi Jinping.